order bala penmi na ka office jong additional deputy commissioner penusla civil subdivision hadian ka joint inspection hinin ka si ka pratrik August arajar arpunriu la pentip Paidbah banado lashai ka si ka shipho tarik August arajar arpunriu on pelat Paidbah no ikali banyat lingba ka Lyngkyrdem stretch Shane age 24+00 to 37+00 jong ka Shillong Dauki Road National Highway 206 Barachisi la pentip baya ka jingkhang ya kan surok ha kapon menmiet kandang yai beteng kum bajulong kata Naduh ka shpo baji menmiet hadu san baji menstem namar kata la kerpat ya barok ki Paidbah nong ya nong yeng ki nong nya kali bat ki nong pendan kam ya kan ka surok ban bot renti ya ki kendon bat ki jing betha jong ka bor penya na ka benta ka jing shngan jong barok ki nong lej nong wan